India's Best Dancer Season 4 का विनर है Perlok ke final jong ke India Pattern Season 4 kan salong mentah kamen. Pakalong ru ke ba internet bah namar ba mentah kamen. Kan salon ke we ke battle ya barok contestant. Ubajab ya kene ke battle unyo RP point. Andai mentah bun ki pajba ki lakwa dik mantip ya ke keting unong job jong ke India Pattern Season 4. Bat bun ki boong ustif jarwa ujob bat bun ki boong unipu ujob. Jajar ki nong kersan ki jong ki pelong nong job ya ubah ki sengotenan. Henry ka report ka bami mentah kalong ka ba pengkendit ya ki pajba namar ba ka report ka bami mentah ladai ka ba sisa laong ba ka India Pattern Season 4 kala de pembena ya ka keting unong job jong kane ka show uta dai unepo tang baya kane ka kubor empat ti kena ba la bandai ka ba sisa la bandai ru ka bathong hangai marwe ngam sungai ya kane kubor ngadang don hi ka jingkermen ba ustip jarwa jong hi un job ya kane ka India Pattern Season 4 kuno perlok fi ong halor kane ka kubor bai thu da ki tu ba dekhar ki ong ba unepo ula ti kena banlong unong job jong kane ka show phengej ya kane kubor